Para riba iet, nga ay kublay pi baro. Nga pedang subha siya ka man kibat, bat ngin omla ban klet ikanigasngi haunay wiyang ka arpun raw tarik. Day hakum kanigasngi bagari kalamat ya ka jingsha thombor hakile ano. Kile ano akla thombor ko Mumbai, bat kania kala penki ikari baro kaway. Henry ke jingklan ke India kalong bangilala ban job ya ke jing thombor, bat mentangi penduk bor ki kamle ano, da ka jingkut jingmut ke baskem. Ngakan mau buram ikito baro ki beladu lagi jing em ha ki jing thombor balaja ha Mumbai. Menta kari ke kan mau ikito ki riu shlur ki belalen lagi jing em ha keto ke jing thombor. Para yang para sem menta kesngi ka arpun rau terik naiweng kalong ka ba kongsan na gebenta ka weipat kadaw. Ha kum kani kesngi ha kasnem syajar kandai spa saupu kandai. Ka Constituent Assembly ke India kala shim ya ka riti sensyari ke India. Ngakan mau bahaka senem arhajar katsan, ngiyarakhe ka lengko senem sngi kha bashispa arpusan u Dr. B.R. Ambedkar. Batla rai ban rakhe ka arpun ru terik unai weng kum ka Constitution Day. Nado ketukapor haduk menta, manla ka senem ngirakhe ya kene kesngi kum ka Constitution Day. Nga ay kublay ya barok ki para nongsong snong ha ka jing rakhe ya ka Constitution Day. Barok lang da ka babo ha kamat ya laki kamram kum ki nongsong snong. Tungin trelang banwanra ya ke India balaya chaprang. Parolok barok ngitip bakala shimpor arsnem khatway benai bat khat prasngi ban penwandur ya ka riti sensyari. U Shri Sachi Danan Sinha ulalong udkhot barang batam jangka Constituent Assembly. Hadian bala pule benya badiatai yaki riti sensyari jang palat nrepau teligiri. Lapen kre eka draft jangka riti sensyari ke India. Hadian baga draft kaladon lapen kala bat penwandur haki palat ki arhajar sien haswa ban penwandur pura yaka. Wad hadian bagariti sensyari kala trekam hagasnem syajar kendai spa sanpau. Lapen kalabiang hakikat tu kani gibenta sakumba shispa henriu sien kat hadu menta. Kisorkar boper kat kum kejinglong kapor bat ki jingdon kam hakari. Kila penkala hakipor boper. Henry kalong kebes ngosi ba kejing penkala kebanengkong ya keriti sensyari. Kalong ban khanglat ya kahok ban keren. Bat ban penpau ya la ke jing sngo. Lengba ke jing penkala ke basau fusau la penbet ya ke jing bakla balale kerki. Paralog kalong gaba aimen siem bantip baya katto kanengut nagi dekhot ke Constituent Assembly la thung. Bat na pedeng gini khatsan ngut ki diki kenthai. Kawai ni kita kedai ke Hansa Mehta ka bala penjam la kesur na gebenta ke hok ki kenthai. Hagata kapor ke India kadai ka wei na ki khendiat teligiri kabala ai ki kenthai ya ka hok ban thap vote lengba kariti sensyari. Haba baro ke wanlang ban tei ya kari. Dai hangta bala ban yo ek jingroi hakil yang baro. Ngasnguk men bahadian ke jingyo i jingai kinong penwandur ya kariti sensyari. Baki yang dorbar tauan kari menta kalawanra ya ka an ban penkup bor ki kenthai. Kabala tip kum ka Women Empowerment and Salutation Act. Kanigaan kadai kenuksa jong ka bor ka sensyar patba jongi. Kanyarap ru ban penstet ya ka jingtray ban penlong ya ke India kari kabalaya chaprang. Para yeng para sem. Habaya ke jingkit klie ban tei ya kari lakit de kibriyo. Omdon bor ha ka perthai kabala ban khang ya ke jingya chaprang kari. Menta kapau syai bahai India, yaki babon ki jingkala layalam daki iwei poinsau bilion ngut ki brio kari. Ngilasaki ya kanuksa jong kania ha ka ayom ki jinglekmen. Ha ubnai balalet ha ka man ki bat, ngalaban halor ka jingkongsan ka jingkentiau ya laki jong, ne ka vocal for local. Daga bapenslor banthiet yaki tiar balashnahi ha ka rila jong. Ha ki kendiat sngi balalet, haga jingrakhe ya ka Diwali, ka Bhaya Duj bat ka Chat, ka ri ka lasaki ya ka jingkeu, ka jingyo akamai bapalat ya ka saulak klur. Hagini ki por la yi ya ka jingshir rahem banthiet ki tiara balashnahi
ha India. Menta, wat ki kena halayeng ha bagi thiet kila sedang ban pet la ka tho na bashna ha India. Om tang kata, wat ha bathiet jing thiet online ki breu menta ki da pet shwa ya ka ri balashna ya ki mar. Paralog, kumba ka jing job jong ka Swachh Bharat Abhiyan kalalong ka jing ai mensiam. Ka jing job jong ka vocal for local kala play jing khang nagbenta ka India balaya chaprang. Ka India baroy. Ka jingalap ban kershan ya laki jong ne vocal for local ka ai bore ka yok ka kot ka ri barok ka wei. Ka penti kena ya ka jing ai kam bat ka de ka jing kular na gebenta ki kam penroy. Da ka ba penti kena bakan don ka jing kieu ka biang pela hakari. Kane ka jingalap ka ai ki kabu ba maria rengkat syikithain sor bat thain nong kendong. Ka thauru ikalenti ban kentio ya ka dor bat ka jing paunam ki tiar bashnahi halakithan. Syu hagi por bakieu bahiar ka yok ka kot hakeleng ka perthai. Ka jing perta vocal for local ka yada ya ka yok ka kot jongi. Paralok ka jing sngo yet ki tiar bashnahi he India kamdai ban kot tang hagi jing lekmen. Ka ayom ki jing tho shongkurim kalasdang. Bat don ki katto kane ki kenhon treikam lajong ki bakhen ba ha ka ayom ki jing tho shongkurim kala ban wanra ya ka jing kamai bakum basan lak klur. Haba pithiet ki beadei bat ki jing tho shongkurim bo hakmat ban thiet ki tiar balashnahi ha India. Hooj haba yakran shapang ki jing shongkurim kadon ki ke belapen thot bahayanga lakam slam. Ladangam penpau haki parayeng parasem hanungan penpau. Perkat shapang ki ke belas sedang ya bot bha hagini kisngi. Ha kabadon ki long yeng ki bajet ban let shabari ban ya tho shongkurim. Kani ka wanra da ka wei pat ka leer bat ka pensngo si yanga ban yoi ya kani ka rukom. Hato ka don kam bandale akum ne. Hagari India ha pring ki breu ke India ladangi rakhe bat lekmen ya ki jingya tho shongkurim ka pisa ka sahi hapo kari. Ha ka jingya tho shongkurim jongphi ki breu kari ki nyolat ban shakri ha ka no rukom. Wat ki baret barya bat ki baduk ki nyo ban ya tho khana shapang ka jingya tho shongkurim jongphi halaki khon. Hato pila ban penyar ya ka jingya lap ban kershan ya laki jong ne ka vocal for local. Balai ngem le akmen ya ki jingya tho shongkurim bat ki wei ki jing rakhe hala ka jong kari. Kala aban omlong kumba phikwa menta henrei ladangi penbet hi ki jing penkre penkrum kin sanang bha. Kane ke de kamat badan jingya dei bat ki long yeng ki bahe. Ngakermen ba ka jing sngo khya jonga kan poi shakita ki long yeng. Para yeng para sem hak ayom le akmen. Ngalai i sakawai pat karukom. Kane ka de ka snem ka baar ha ka ba ka jingya ai pisa ha ka diwali ban thiet jing thiet kala nang duna. Ha ki wei pat ki kentien ki breu kila nang jet ban sieu leng ba ka rensan internet. Kaniru kalawan ra ya ka jing sngo shitrehem. Pila aban le sakawai. Rai baha ka shibnai pin sieu jing sieu tang leng ba ka UPI ne kanu ka rensan internet. Bat kiar na ka ba sieu da ka pisa. Ka jing job jong ka jing trekam da ka internet kalapan la ikini ki ai. Haba utau benai ulakot ya same lagi jing syam bat ki dur syanga. Nga ai kuble yapi na ka benta kani. Para yeng para sem kisamla jongi kila ai sakawai ka kubor ka babha ka bapendap yangi da ka jing snow sarong. Ka jing start ki jing mot bat ki jing syam thamai. Kine ki batai ka jing long kisamla ka India bamenta. Ka jing start jongki da ka bapentreika miki kor ki bor klanang ya chaprang. Bat kane ka no senyang ban penklanya kari. Kan pensngo bhai pi ban tip bakaladon ka jingkieu bapalat ya ka laipuwei ne ka shispa haki patent application ne ki jing apply ban yo jing itu ya ki jing syam da ki nong India hagasnam arhajar arpuar. Ka World Intellectual Property Organization kalapelaj ya kawe ka kaipot basngo tenan. Kane ka kaipot ka penpau bahagasian benengkong ka India kawan syakmat na pedeng shipau teli kiri hakane ke benta.
Naga benta kene ke jingjab nga ai kuble ye ki samla. Nga kwa ban penti kenai ki samla bakari ka don rengkat bat phi haman la ki senjam. Hadien ki jing penkela haka kam sensyar bat ki kam an bakari kala pentrekam. Menta ki samla ki don benta ki jing syam thamai ya ki ai haka rukom bakrau bat de ka bor bathamai. Ladang yenu jor bat shipos nem menchwa. Menta ki jing syam thamai jungi balayo jing itu. Kilayo jing itu sada shiposha. Barok ngitep baki ni ki jing syam balayo jing itu omtang baki kentiau ya ki jing start kari. Nrei ki plelat ru ya ki jing khang syaki kabu bathamai. Syo ki penklanya ka bor jang ki kam start up. Mentau wat ki kena skul ki yo mensem ban lap thamai ya ki ai. Ki jing trei kum ka Atal Tinkering Lab, ka Atal Innovation Mission, ki Incubation Center haki college bat ki jingalap Startup India ki wanra ki so jong ki jing trei shitom hakmat ki nong shong shnong. Kane ka deiru ka nuksa jong ka bor ki samla bat ka bor ban lap thamai ya ki ai da ka India. Kabaya chaprang da kane ka jing shit rehem ngin sa yo ek India balaya chaprang. Na kata kadaw ngayay ong Jai Jawan, Jai Kisan, Jai Vigyan, Jai Anusandhan. Para nong shong shnong. Pila ale ase ban ken mau bala katto kade por haga man kibat ngalaju kren chapang ki mela ki balong ha India. Haga to kapor kala don ru ka jingmot bandon ka jingya kop haga baki briau kene sami ki dor bayadei bat kini ki yo ne ki mela. Katanat culture kala penlong ya ke jingya ko Mela Moments Contest. Bat kalong ngebas ngautanat bantep, bat ki hajar ngut ki beriau ke shim benta. Bat bon kila job ya ki khusnam. U Rajesh Dhar na Kolkata ula job ka khusnam, na gebenta ka dur jong u bula shon ya ki jingde ya ki balloon, bat ki jingel akai ha ka chak Mela, ka ba paunam bha ha West Bengal. U Anupam Singh ula yo ka khusnam Mela Portraits Award. Bopen ya ka bet aber ne ka holi ha Varanasi. U Arun Kumar Nali Mela ula yo jing itho bo ula pen ya ka jing kring ka Kulsai Dushera. Ya ka dur ba pen ya ka jing yamane ha Pandharpur. Kabala itenat tam dagi babon lapha da Rahul na Maharashtra. Lapeni ki babon ki dur ha ka ne ka jing yakop ki ba pen pa we ka rukom shat tenrai ha ki Mela. U Alok Avinash na Purulia ula job ka khusnam na gebenta ka dur bapen ya ka rukom bam kithan nong kendong ka Bengal. Kadur uprana basak kala job na gebenta ka bam khanpan hagithan nong kendong ka Bengal. Sakawai kadur balayo jing itho kadai ka balapha da I Rumela ka bapen ki kenthai bagidang ya muja ka bam bhajia hakawai ka Mela ha Jagdalpur ha Chhattisgarh. Kane ka durru kalayo khusnam. Paralog lengba ka man ki baat menta ya man ki shnong ya man ki skul ya man ki panchayat la kentu ban yai penlong ya kini ki jing yakop. Hagini ki sngi bamenta ka bor jong ka social media kalong ka baklan. Bat ki kor ki bor bat ki mobile phone kila poi haman la ki thliu yeng. La kalong ka jing le kemen jong ka than jong phi ne ki mar basna. Pila ban pen pau nam ha keleng ke perthai lengba ke social media. Ha Jharkhand, ha Odisha, bat ki jaka ki riuluam ha Bengal, kadon ka wei ka shat ba pau nam balatip kum ka chau. Nadu unai weng khat san tarik hado khat nyo tarik. Ya ka shat chau la penlong ha Srinagar da ka mensiem ka wei ke India ka Babatam. Baro ke lek kemen ha ka shat chau. Ya ka workshop la penlong ban ai jing hikai ha ka shat chau. Syaki samla ka Srinagar. Kumju ru la katto katne tayo menta. Ya ka Basoli Utsav la penlong ha ka distrik Kathwa. Ka bajengai shispa sanfau kilometer na Jammu. Kane ka jingle kemen ka peni ya ki but thau ka than ki jing shat tanrai bat ki sawangka Ram Lila. Paralog ya ke jing itanat ka lariti ke India lamat wat ha Saudi Arabia. Menta ubnai la penlong ya ka Sanskrit Utsav ha Saudi Arabia. Kalong ka baphala bha namar baya ka program barok kawai la penlong ha ka ketien Sanskrit.
ki jingya kren, ka tem kaput, ka syat, bat baro kilalong ha ka Sanskrit. Bala sakhiru ya ka jingi shimbenta ki beriau hangto. Para yeng para sem. Ka Swachh Bharat menta kalalong kamat bala iet di ki beriau ha ka ri barokaway. Kadai kamat bang sngo tenat tam. Bat habang i ya ka no kono ko kubor bayadai bat kani. Ka jingmut jonga ka no asyata. Bat kumba julong nga keren ha kaman kibat. Ka Swachh Bharat Abhiyan kalapan kala ya ka rukam sngo tho ki beriau syapang ka jingle khoj. Bat ka jing khoj ya ki jaka pat ba. Kalalong kadak jong ka jing sngo ha ka ri barokaway menta. Bat ka penbhai ka jing im jong ki milian ngot kinong syong shnong. Kani ka jing yalap kala ay mensiam ki beriau na ki kenhon baper kam tam ki samla. Banya shimbentalang baro ha ki jing penkhoj. Kawai ka jing tray ha surat kala kring bhayanga. Kawai ka kenhon ki samla kala sedang ya ka project surat. Da ka jing temu ban penlong ya ka surat ka nongba ban long ka nuksa na ka benta ka jing khoj. Bat ka jing penne ki jing dan ha ka maryang. Hapo ka jing trekam safai sande. Ki samla ka surat kila sedang ban penkhoj ki jaka patba bat ka Dumas Beach. Kam hadien kili shimbenta syirhem ban penkhoj ya ki rot kawa tapi. Kalong ka ba ay mensiam ban tip babon ki beriau ki dan benta ha kene ka kam. Bat ke be dan benta kila tam ya ka sanpau hajar ngut. Ka jing sngo skem haladia jong kene ka kenhon kala nang roy. Da ka jing kershan baki layo na kishnong. Hadien kila sedang saban lum ye kinyut. Pin sngo pala ban tep bakane ka kenhon kalala ban weng kumba silak kilo kinyut. Ki jing tray jong kum kini haki kerdan bahatrai ki wanra ya ki jing kala bakrau. Paralog kadon sekawai ke jing tep na Gujarat. La katto kadne tayo menta la penlong ya ka Bhadarvi Punam Mela ha ambaji. Ha ka bapalat sanpau lakngut ki beriau kilawan bane shimbenta. Kani ke mela kalalong sisien sisnem. Kabasngo tenat kalong bagi beriau ki bawan ki penlong ya ka jing penkhoj ha ka jaka ka bahe ha gabar hil. Kani ka jing le kawan ra jing khoj ha saudong ki temple bat ka aimen siem shibun. Paralog ngajuong baga jing le khoj kam dei kabala ban le tang shisngi neshi tayo. Kadai ka kam bangi hap ban le man lagasngi. Saudong jongi ngi i ki beriau ki bala IT li ki jing im banwan ra ya ka jing khoj. Uloganathan ubasa ha Coimbatore ha Tamil Nadu ulalong kanuksa. Ujus ngokta bha ha bai i ki kena ki badok ki bapong ya ki janjot ha kapor budang kena ya lade. Kumta ula penlong ya ke jingkular ban ya rap ya kum kini ki kena. Bat ula sedang ban nok senyang kendiat na ke jing kamai jong u syaki. Habo ya kendo jeng ha kaliang kapisa uloganathan upen khoj iki pan khana ban pentikna baki kena badok kinyo jing yarap. Ula ai tilot ha kene ka kam ha ki arpsan snem balalet. Bat ulala ban yarap ya palat shihajar sans pangot ki kena. Sasisian nga ay kublay ya kum kini ki jing persyang. Ki babon ki jing tray kum kini ha kelengkari omtang baki ay mensiam yangi. Henry ki bo ek jing trang ban le ay kabathamay. Para riba iyet ka way ni ki jing jong ka spas nem ba arpuway kadai ki jing tengkay ya ko Kabatengkay ya ko kamot ban pelat im ya ki jing im. Habang i tray de ka mensiam ya tray lang ka jing job ka bot. Ka nuksa halor kane kadai ka Amrit Sarovar. Balatay haman lagi distrik Hakari. Ya palat 9,000 teli ki Amrit Sarovar latay ha ka Amrit Mahotsav ki ban penmentoy ya ki pateng banwan. Menta kadai ke jingkit kli jongi ban pentikna baya kini ki Amrit Sarovar la sumar bat penne kenang bakin long ki telong jong ke jing tengka ya ka Para riba iye hapadeng ki jing ekran halor ka jing tengka ya ka ngalayo jing tip syapang ka Jal Utsaf bala penlong ha Amreli ha Gujarat. Ka Gujarat kamat ek jing duna ka batut ikiwa baro shisnem. Bat ki breu ki hap banshania ha uslap. Ha ki arpau ne arpsan snem balalej ki jing persyang ke sorkar bat ki wei ki seng kilawan ra jing kala. Namar kata ka Jal Utsaf ha Amreli kadon ke benta bakongsan.
Hagani ke jing rakhia la pensngo tho pat ba shapang ka jingdon kam ban tengkai ko bat ban sumar penne ikipung. La kentiau ya ki jingel akai sports haki bat la penlong ya ki jingya tai bat ki riu shampang halor ka jing sngan na ka jingdon ko Ya ka fountain basna penmi di ki rong jong ki lai rong kalama kari la pen itenat bat kani kalong kabla itenat da ki nong yeshim benta. Kani ke jingle kemen bayadei bat ko kadai kabla penlong da ka foundation safji bhai dholakya. Ka kenhun tre kam lajong ka bapau haki mau kordor hasurat. Nga ai kublei ya baro ke bedan benta bat nga ai kublei ru bakin yo jingjob haki kam jongki ban penne ya ko Para yeng para sem menta ke jingkong san jong ke jingnang ban tre ki kam bapher kadai kabla itho hakeleng ke perthai. Habangi hikai ya no ya kano ka kam. Tang bang hikai ya kasap haki. Henrengi plelat bakiru kinyo akamai. Kalapun kemen yang bantip syapang kawai keseng ba ai jing hikai ki kam bapher haki saupos nam balalek. Kane keseng kadai ka Beljipuram Youth Club kaba Hasrika Kulam Andhra Pradesh. Kapalat jingmut banai jingkai hakikam bat ki boit bapher bat ka Beljipuram Youth Club kala penkuk bor yakumba hinyau hajar ngot ki kentai. Bon na kini ki kentai menta ki adan benta hakikam bapher bat ki trailat luat. Kani keseng kalaya rap ru iki kena baydan benta haki jing trai hakerta ke badang red da ke bahikai haki yaki boit trai kam bapher ban penla ikini ki kena ban lat na ki jing syate. Ka kenhuan ha ka Beljipuram Youth Club kala ai ki jing hikai batamai syakinong rap badan jingya day bat ki Farmer Producer Organization FPO da ka bapen kup bor yaki babon kinong rap. Kipen sngo thoru syapang ke jingle khot haki shnong ki rap ka jing shna ki babon ki pankhana. Nga ai kublei ya baro ke bedan benta bat kane keseng na ke benta ka jing ai jing hikai jongki. Menta kadon ke jing don kam mane trailang ban ai jing hikai haki kam bapher hamman laki shnong jongkari. Paralok habadan ke jingya trailang na ke benta ka nogo jing tumu ka jing job kan long ka bakrau. Ngakwa banya sam ka wei ka nuksa na Ladakh bat phi baro. Lese pleyo sngo syapang ki jantap pashmina. Dangshen keladon ke jingya kren syapang ki jantap pashmina ki bana Ladakh. Kini ki jan pashmina na Ladakh hapok ke kerteng Looms of Ladakh ki poish ki yo hakeleng ke perthai. Pin sngo lengo bantep bapalat sauspa san ngot ki kenthai na ki khatsan teli ki shnong ki adon benta banshna ya kini. Hakabasdang ki jude ki mar jongki shikinong jungok kai perthai bawan syakathan. Henrei ha ka jingtrai Digital India ki jingshna jongki ki poi shakeleng ki yo ha ka perthai. Kane kamut bagi jingshna halaki than ki lapoi keleng ka perthai. Bat kane kalam syaka jingkeu ha ka jingkamai kini ki kenthai. Paralok kum kini ki jingjab jong jingpen kup bor ki kenthai ki dan haman laki kendong kari. Kalong ka badon kam banwanra yakini ki khana syakmat. Bat ka babhatam kalong banwanra banla banyasam lengba kaman ki bat. Kum ta ngapen sluri phi baro banyasam yakum kini ki noksa bat nga. Ngan persyangkat bala banwanra syapi. Para yeng para sem hakaman ki bat. Ni beteng bane keren ni ki jinget trailang ki balawan ra jingkala bakrau hak imlang salang. Sa kawai ki jingjab ka man ki bat kalong bakala penpau nam ya ka radio haman laki yeng. Hakamai GOV ngalayo apriang ya ka Shithi na Ram Singh Baut na Amroha Uttar Pradesh. Uledan benta banlum ya ki radio labon pausnem. Ulong baga jingshir rehem na gabenta ka radio museum jongu kala nangkeo nado balasdang ka program Man Ki Baat. Balayo mensiam na ka Man Ki Baat. Ya ka jingyat pilgrim Prerna Tirth Hajan Ahmedabad Lapenlong. Kapeni ya palat shispa teli ki radio set barem na India bat na Shabar. Bat pila ban sngap ya baro ki benta ka Man Ki Baat hangne. Kidon bon kinoksa shpang ki breu basdang ki kambalayo mensim na ka Man Ki Baat. Kawai kinoksa kadai nei Varsha
ha Chamara Janagar Karnataka. Ibalayok man siem ban sedang lakakam hadin balayok man siem na kaway kebenta jong kaman kibat. I Varsha na Chamara Janagar Karnataka ilas sedang ban shna ikisbo bampenjat ikamaryang na gisnapkat. Hadin balayok man siem na kaway kebenta jong kaman kibat. Kakam jong I kedan jingya day kebajeliw bat kamaryang. Bat kalathaw lat yo akam yaki wayru. Para yeng para sem, lasay kasni, ka arpunyo tarik unay wiyang, ngin rake ya ka Kartik Purnima. Bat hagani kasni on rake ya ka Dev Dipavali. Ngakwa ban yo asaki ya ka jingle akmen Dev Dipavali Havaranasi. Watla ngamla ban lej hakani ka kenti, ngapa iki jing kublay, syagi breo ka Varanasi lengba ka man kibat. Mentagasnem, yaki hajar tali ki syarak, on thang haki road ka Varanasi. Kandon ka arti, ka jingpen irong dagi leza, bat ki breo na kalangari, bat naski wayru kiri, kinwan ban lekmen haga Dev Dipavali. Paralog, lasay kasni, hakasni bapelun banay, in rake ya ka Prakash Parv, jong Guru Nanak Dev. Kijingikay bakordor u Guru Nanak omtang bakiyahap bat ke India, nreki beteng ban ay mensiem hakeleng ka perthai. Kijingikay jung u kiban halor ka jinglong shisur ka jingle abha bat ka jing IT na gabantaban syakri kiway. Ka mensiem len lade balahikay da u Guru Nanak kapaw hakiriw nget sik bat layi iya ka hakeleng ka perthai. Hakani ka jing rakhe bakerpang nga ay kublay kinong ngap ka man kibat haka jing rakhe Prakash Parv jong u Guru Nanak Dev. Para yeng para sem, katong lapoy siya kabakot jong ka man kibat bamenta ubnay. Habang ilapoy siya kabakot kasnem arajar arpulay. Ngin kenmaw kumno bakani kasnem kalayat step. Nray kalongpat ka jing sisya bakani kasnem kalalong kasnem jong ki jing job yak India. Bat ki jing job ke India, kilong ka jing job yaman la kinong India. Ngasngo kemen baka man kibat kalalong ka atyar badan bor ban wanra jing job yakinong India. Hadu bangin kenduk biang ondangin ya keren ki jing job ki babon jong ki parari nga ay kublay ya pi paro. Kublay shibon. 20,000 10। ओके दोनों? नो नो 10 का एक इतना कैश नहीं है। कोई बात नहीं हम यूपीआई भी लेते हैं मेरा पेमेंट ऐप अलग है। कहीं जूते वापस मिलने की जगह जूते पड़ न जाए। ऐप दूसरा हो या तीसरा, चाहिए बस यूपीआई। आपका मोबाइल नंबर ही बन सकता है आपका यूपीआई नंबर। और अब किसी भी पेमेंट ऐप से कोई भी पेमेंट ऐप